India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingjia ba phylla ka la jia ha ka ri Thailand, ha kaba ka khasnar ka la kynthih na um bad rung beit beit sha ka shyntur jong u rawan. Ka jingim kaba dap da bun ki jingphylla kaba bun dak ha ki jingmut jingpyrkhat ban sah jingkynmaw junom. Ba na kine don ka jingshem ki bym da pynsngewbha hynrei kiba neh slem ha ki jingmut jong ki briew. Kawei na kine ki jingjia ba kham khlak ka la jia ha Thailand, ha kaba ka khasnar kaba la tip kyrteng kum ka Anabas, kaba la kynthih na um bad rung beit kruk hapoh ka shyntur ka jong u rawan, katba ka dang pyrshah ban lait shabar lyngba ka khmut. Kane ka dohkha ka la sahkut ha u tangkro jong u rawan ba sniewbok, ong ka lad pathai khubor New York Post. Kane ka la jia ka 22 tarik u Jymmang ha ka jylla Pathalung, ong shuh shuh ka khubor. Haba la batai bniah bha shaphang kane ka jingjia, la ong ba uta u rawan u la shem shitom ban ring mynsiem, ha kaba kata ka dohkha ba 5 inshi ka la rung sha u kdot bad ngam shuh shuh sha ki tyndon ring mynsiem. Kum kane ka jingjia ka dei kaba ym ju jia koit bad ngam pat ju lap kumba kane mynno mynno ruh, ong u doktor Basumar Ïawnew Nongpang. La leh shuwa da ka X-ray bad la lap thik ïa ka jaka ba don kata ka dohkha. Bad haba la ïohi ki dohkha snar ba jrong 5 inshi hapoh kane ka tangkro, la ïohi dohkha snar, ki doktor ki la pynlong ïa ka jingpud kaba mar mar.